Mentang sing adon hang ne ha Plankenci kat pila bani hadian jong kadon ka viewpoint ha kane ka snang Plankenci ka bahap hang ne ha Southwest Hills mau korwat syakini kitan war jong ka mau korwat la banong te kane ha Plankenci ka de ka snang ka ba dang sedang ban penmi yaki jaka jong kai prathai ki paper na kane ka viewpoint pila bani yaki jaka ki babon satai ki than mau sanram bat kumju satai sa Bangladesh ru te kane ka jaka ka badang plia thamai lembaga development ka ba kipat ba ha kane ka snong ki pendon kam ya kata ka skim sispa ski jong ka sarkar pedeng bat ban snai kane ka jaka ban penthamai kane ka jaka ban sim kane ka skim ha ka we ka rukom ban sna pat ya kano ka jing sna ka ba wan ra jung montoy ki lengba da ka jing snai kane ka jaka jong akai prathai ha kane ka snong Plankenci ka don ru ya ki krem hang te hanai han rei hai kat hadu menta ki nong so snong kim pat kwa ban penpau ane kim pat kwa ban pen i pat ba gini krem nomor kadang don hapdeng ke jipen kre ya gini ke jaka sene makan long ka we na kita ke jaka Torres area te nge ban suru ham ha ke ka jingmut bat ke ka rukom trekam ka jong ki hang ne snong ngine kran bat ki nong alam snong sibet ke ka bagi den bat ang halor ka ne ka jingte ka jong ki hak ne ka jaka Bangila produk nang kong kumne te ni nang isu bu ke jingkerman bangi nang yolat susu ban nang penbah susu kenang ba kan long ke jing metoy ya ki ba ya ke song ka thau bat ya ka long ka than kanget pi ya kane ka jaka pi mut penkala Torres Torres spot te ni ka surok ban poi hasnong pade ka dalam pun kadang seni don ka jing kran cha jing kwa jing lele ka ba kham hakmat kolong lam benta ban yo orang pendap kena ka surok badang sa nemal kenapa ki nong wan pecai kin kham suk haka kom lech har kom wan kata kolong ka jing kwa ka ba kham hakmat te na kleng jong ni ki pai ba nang snong ni ang nut hi nokong ya kata normal kenapa kan long ka jing suk ya ki nong wan nong lech kham tam na ta ki nong wan pecai hang ha jaka Mentar ila karena nan bulat anak terus te wada yang wan ini i berbulak baru gila wan keleng ta bum nan mene isngai boy ki cho yane training yane bucila ila ne spy yang skill mekalaya ti cila cho nan ini yang training ini tercibat pencacaw ini ki ide ini yang ini marap ci buci ci layak lek da ane spy te lihat sang dekat grup bat cia benia pentrekam namar kalau an kayak mentai namar kibuan ida ewan kamtam budak cida de ki yang de ya i pekine ki selasi mungkin iya ki ini ki selat tempat training ada training dan awan training nu selasa jauh ya dah lawan ki beuna bar ni syatken ni Aisyah bacine ki dokter menen ki wan sane di lek donu selasa jam pak kami kuning Aisyah ki barak ki yang ba ulang ubas deh kamera ka yang sistem rawi arab ba